Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. What's up everyone, this is Jonas Blue. I'm heading to India for the Cherry Blossom Festival in Shillong on the 19th of November 2023. And I can't wait to see you all there. Peace. Baby, we don't need no reason why. Let's go! Come on, come on, come over. Try to make some noise. Daki spangot kinong tre, accredited social health activist jangka Eastern West Khasi Hills Association, kibadan hapok ka Shatri jangka Meghalaya Asha Workers Association, haka khadru turek unai wing aja arpulai, kila penlong yaka peace rally, bandawa naka sorkar bakan kentiu tulop no jongki, naka 8,000 tingka syakasan 1,000 tingka. Yakni ka peace rally las dang nakmat ka Tirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang, bala penkut hamadan mot Tirot kabadan hamairang mission. Haka jingyalang bala penlong hamadan mot Tirot, nolol kinong yalam jong ka association, ladon lang ru kinong yalam shnong, napok ka district, kintup ru kinong yalam jangka Hinyotrep Achik National Movement, Eastern West Khasi Hills District, kibla ay ka jingkershan halol kani ka jingdawa jong ki Asha. Ki Aisyah, bilang sisa kita ki butlum, hapok senong po thau. Ki Aisyah, kilang sisa kita, kilang kemi, kiban trei, ya, kilang ying, kilang sam, hapok senong po thau, wat la kalang kilang kemi, kilang pa, ya ki hap ki berit, hado ya ki kunlung ki berit. Today nomor kata kadau, isngeu thu bagi Aisyah. Abang yeng ha ka bakum kane kapor ngagum ka Asya ngadap da ka jing sneu kia ha ka jing mut ka jing perthat bat habang afrek ye ki para Asya ki don ka mensem ka jing sneu diau ha ka bakum kane kapor dai ne am ki para Asya dai nomor kata ni sneu thu ye ki kam ka bang ngi ni trei ngim la shu ba ngin shuang bangin trei mon sneu ha ha ka bakum kane kapor nomor ka kam kala kia hadu kata dai na yang ki prasha bilang ma ban trei mon sneu ha dai nomor kata ni sneu thu ba ka ne kapor ni don kam ya ka jing dawa na ka sarkar ka jongi dai nomor kata ni sneu thu ba I health minister jongi ikong amparin ila ang hajine kidang thendet ngi kilasha nilayo san hajar tingka si benai dai na yang ki prasha nilayo ya kata ka san hajar nidang yo tang insentif ar hajar kum tangas ngeu thu ya de kum ka asha kabanga trai hapo la ka jong ka snong haki total population ki badang san spa sau pusan bat ki yeng ki bahan reu pu prateli ki yeng o prapom reu teli ki yeng ngimpat yo ya kata ka san hajar namar balei bang ong kumta bagi visionaries ki dangduna hadu kata handrai ladani phai ya kato ka insentif ko pamaki ki labo nisngau ju kumba ka labon hadu kata handrai ladaki visionary ki duna ngikum ki asha ngimpat yo ya kata ka san hajar dai dem dai namar kata ngakum ka asha ka batrei halai jong isnang ret ngayo tang kumba ar hajar sispa tingka lane ar hajar lai spa kataru tingkat kabang ngayo ar hajar san spa lada ki don ki visionaries ki long kmi lane ki thonlum dai dem pi ki para asha don ki asha ki balaya trei nakabanta ka total population khat news pa lane si hajar ki ying ki basis pa ying ru kimpat yo ya kata ka san hajar dai dem ki para asha pi yo ngimpat juyo dai namar kata ngigum ki asha abang itrai lagi jong ki kam nisngeu kia hadu kata namar ka jing siu ka jongi kabaret nakabantawan pendap ya ki kun kikti ayeng gimla syo namar ngidon kam ya gabam ngidon kam ya ki kun kikti bangin pha
Nadu arjar khandai ngai I ke pisa jong ki asha ka sokut nadu usnam ar hajar khat a bak pisa ke MMBS bat ke ABS ka sokut daki kror ka bakal sarkar ka khan siu ngimla batek ka sarkar jong nong ngin nam yakran yu no tang bang ning kwa ban pandam yu no handai kane gari benta jong ki asha badan hak pandawa na kamta ka pisa ka bakila dat train data do arjar khat pra ngashim nya benta ban shim kum ka president Jong ka Meghalaya Asha Workers Union nalor mangaldan hakakam kum ka Asha facilitator for workstation hangtang ay I pisa ka pagbuon jong ki Asha ka baki Asha ki dibanyo habro ka way ka state kata kaman kadai ka MMBS ka baday nag state but ka Asha benefit scheme ka baday ni baka government ka diban ay ki Asha kumba ki ju ay panasa ka sisen jisnem kata kadai ka pisa na marba lada ka kami ka lam ka jing bahang ki kun kin buot ka jing bahang But kejingle jong I madam ampering I balong head minister kum kelong kemi kabakwa ban phat madan ya kita kejing yo jong ki Asha dang meden kasmi bila daga kemi kaya lam syakalenti ke bomday ki kun ki buat but lada pikwa ya kejing phat madan kani ke kejing sedang lada ngikwa ban pha syakani ke benta ke madam ampering ke ban sutho bahang kum bagi juong Teng ijing yo iba ki Asha ki yo iberet na marabangi so tho kan ijing that madan jong I madam apri ni ijing yo jing ki Asha ken mau kam dei ke bagi degi yo hok kito ki crore kito ki 50 kito ki sampo like crore kito ki prapo hajar kito ki life hajar kito ki ba khat pra hajar kidei ki pisa kumbala dak ong I rang bas nong ken shi mauria I bala ong ba kidei ki snam ki bai moment chief secretary lapha ya ka press release ke jong I kidei ki backlog ki belasokut nadu ki ar hajar khat ar hadu arja khat pra berkataru kadei ke jinglong jong sarkar hi hakano ganoru kadei ke baladan nimmi madan balad ki Asha kimmi madan kinnim yo ya ke bainong ke baki gitrai hau arja khat pra ngabat kum ke president hakato usnam bangi so tho bat lada ki Asha kimmi madan ban pan ya ke badagi badai hak kinnim yo kandiru kadai ke benta ke bangin nang dawa syakmat bangi de banyo kata ke bangi ngau thu baki Asha kim pat dang hadian jong kata wa arja katra hadis nama arja katra sedang banyak denti susu ekane kam jong Meghalaya Asha Workers Union hakti ki por long head minister iba hek TL hek da ka baburom ya ke jingle ha ka jong I ban pensai do ek pisa ka baka ka Meghalaya Asha Workers Union ke don Henry hakiti ki por hoat da ka benta ka ba mairi sedang banle ka benta ka ba ide ban bari banle di sedang banyak keren ha ka por ba sedang banyak keren kini ki Meghalaya Asha Workers Union ngakan mau sa ba ibahek ida keren ya kani kentien baka jingtrai jong ki Asha bar ki angan wadi kadai ka jingtrai ka ba ka jingkru ka wan na shalandet daktin ba persya ngong ibahek kumu head minister ha ka por ba kajingtray jong ki Asha piong kajingtray kawan sandet namar baya kajingkru ke bawan sandet uai ublay tambah wat penyanujor yang ublay ublay namar ublay tengan mangi kibreng di tengan na kata kadaw ngadang ong ibahek kani kani benta mapiu ublay pimla bentang i kajingkru jong ublay tisung hasa da kababurom ikuai pi baplay ay na kamta ki Asha hadian jong kita ngong kidan kipor ki bateng teng I ngim ong babaro kilong kapa ki bom trek ban kersha ni ki Asha ngam ong babaro ki kersha dan kepor ki syai kata kemli kendari kidan kipor bangi hak hi banyan nami su hojungun henrai babon sin hi ka ne ki Asha kidan baki dei baki yanne hadu menta ki dei baki long kapa hi ki yarap banya ai men siam le me jentre jongki ngadang ong I bahek teng mangi kum ki Asha ngin habya dom ban ilong kapa na mat register ki pautli ng hapen biang na nangimla ban penbiang ke government la ni ki nong tre jong ka health ki pan report menta kinjula ban up da kita yo menta wan ra no menta la shy deng na sha ina kata daw kani ke benta ka penbiang mai tek ya report ki jong ki la nangan ong pihang ni rapo percent po fee kim dei ki doctors kim dei ki NM kim dei ki GNM kim dei ki supervisor jong apa ki badan po ka CC ki ba lecture fee ki dei bet ki Asha ki barong man ka way kelilian tika ni ki benta ka ba rapo percent kila ada penbiang pa ki Asha po ki fee ki bagi ki don tina kata daw dei ta arajar arhuway nanang makala bahek kumu head minister ila penulong banyo
ya ke jing dawa ban ai ke jing dawa jong go jong ka asha Meghalaya hi gila ai sedang ban ai naka state government hajar tingka kata ke de fix honorarium hadian bakla de pendono ya ke MMBS par ke ABS ke bakato ke pisa ke bi madam ampri bidang that madan menyen kesni tina kata kadao bala de yong banyak price ke ni benta namar de yong incentives jong ki asha ke babun bat ngila ban price gi health facilities badan sigi health sigi dong kendong namar baki asha si sin ba kilas dang ban tres le ban trak ya kilong kame ki barmet na de kilong kame ki barmet kilek ban register ya de hapo ki private hospital ki asha kinemyo incentives ka wairu si sin baki ki beneficiaries kim tre ban register hapo ki health department jong ka government de jong ki hospital ki bade jong government ki asha ka wairu incentives kinemyo tina kata kadao kembali ong mana memberi incentives ki babon rekipun ki asha kimyo ban kata kada ki jengek jeng ki asha kebun hak incentives kembali ong amprin ikong i madam amprin Henry bikin tak ki asha ka berjenjar namar ba kamtam la dengi paish ki health facilities ki bersenong gendong teng kanong kumno kalong kumni incentives la daki ni beneficiaries ki barmet kilek ban kha ki private hospital ki asha kinemyo beneficiaries na kinemyo incentives na kata kalong kami ka balik kha hapo ki private hospital tila da kalong kabala ngada karpanjur ya ka health department ya ka sarkar hi bahkan penbiang poro ki health facilities ki nong hadu ki jaga kha hadu ki jaga thya jaga dam jagi nong up namar babuan sien ki asha na nong ki haban let shadow shilong sha Ganesh Das hospital na poi sa Ganesh Das hospital kay bajia na malada ong banlet ki bahiyang masam banlet ulok barkasha barkalong kami babuan sin ki asha ki julet banlet kata na poi siya po Ganesh Das hospital ya ulok ki be shabah kan hab up ka asha hak to ka jaka bakathiya kanong armet kahaban up kum ka attendance kaditang ka asha kamram jong asha kaditang ban poi ikinong armet ikinong ka hapo ka facilities lapo yung to kamram jong asha kadiban man asya Henry M up hadu nakha kinong try ki nurse ki ong kan hap syong hung to di kisni ars ni lies ni mano man ai besni ki asha ikong madam amprin dan health department kan ai besni ars pa tingka lies pa tingka kata ka de benta pag jenge jeng ki asha kilap berkisyam man kapo namar tang na kada bombiang ki health facilities hakinong gendong nalapoy hapo health and lapoy hapo Ganesh Das kay bajia nda ulok uthia shabar tang jaga dem jaga thia ya ulok shabar mdan kupa jadi khon mdan thia shapa maran ka bamdan jaga da let pe hapo Ganesh Das hospital la piong ban that madan pe ya ka jaga hospital hapo Ganesh Das dang las man ngadang wan up I man hantai pa ab ilok khathia habar nalo bala khiat ka baneng ka jaga ka bamdan tang ka hall namar na kata ka jingduna jang health department ka jingduna dong sarkar ban pimpiang ki health facilities borok ki jaka kani ka bawan ra jinge shisha ki ashaba na kinong kendong na dunang stand kan haban maria ban ra ikinong khasha do shashilong ka bai kali ki jong ki muruman siu ka bai ski ki jong ki muruman siu kan mapagin hab do banda khas nan kinong kha tina kata kani de jinge ki asha sakawai ka points ngam kwa ban kan shibon kabai madam amprin ida ong hru bangilas dang ban ai training ya ki BHC ki bade ki members jong kinong shong shnong ki rang ba shnong ki la ban long ki members ki dan bat kan thai bat senrang dan ka bapurom ki asha menta ka de ka pali jong ki asha ki dang dawa ban mi madan kan sapoi ka por ya ki nong lagi ki members jong BHC ru kin dawa ka baiski na kamta jong ki namar ba kum bagi ong I madam amprin bakini ki members jong BC kinlet banyarap hakapor basya apor big sange ki asha trekam dan sange trekam ki asha kini ki village health dan kini ki members jong BHC kin hab banlet banyalam mi kitinong cash po ka health facilities kata kadai kajing rukom ai training jong ka health department mentai ya ki BHC tingin sa show up ya kapor ka jong kiru daga baburom mi kirang basnong ke badan langhang ni ki ba ai men sim lem khalamda jer gerteng yeno noru ti kani ni ke benta bangin saap ya kapor ka jongpi ba pinhap ba dawa namar ka kapo kanam sobha ban ngin chu train mon sobha ba ki asha kan train mon sobha ki khon kim nem sobha ban susha thangan namar ka dawa ka kapo ka jongki ka dawa ka kapo ka jongi bingit tray ya kani ka kam